Henyo Trap Youth Council matakas kalau let ban IT ya kador khas cha menteri katrat puli puthi ka sorkar jala urakam e sangma bandawa ban penbiang hi kot thamai ka Meghalaya Board of School Education katkum ka National Council Education Research and Training u Education Secretary ke HYC uba Enlang Sawian habakran shakilat pathai khubor ulaong ba ka jingbamla ban penbiang ki supply jong ki kot English Maths but Science kalabu jing e yaki kmi ki kpa bat iki samla puli Ula dawa baka sorkar hapo ka ar nilai tayo kadai ban penbiang ki supply jong kini ki kon syaki school bat ki samla pule. Hakaju kapor ula kentu ki bor penyat school baki de ban pet banyak biang ya ka jingkiu dor ka bai school. Namar kalakta ki khana pule ki bawan na kalong yeng ka baduk bat khamtam ki bawan na nong kendong. Sngo ben paru ha bede kini kapor ba sngo ro ban ong ba na kaliang jong kani ke isu ni yok ni kran ya thero but we minister concern no alor namar bin iba dan we emd na kaliang ka ba baret adilbat balarias ke isu menen apo assembly halor ka jing rampalat jong kita by school but kumjuru halor kata ka jing rampalat jong kikot sla apo kan ka jalan kena haki school but na kaliang kasang ni kwa ban sukentu ya ki bor punya lebak di press media di bor punya school apo kan ka jalan mengenai buat koi bakin let's say kin peknya bang halor kan ka jingkiu dor palat jong ka by school namar bang tep bagi buon ki kena pni jongi hang ni pa ujala kidai ki majority hi naki kidai ki buan naki longyeng ki baduna hakoyo kot khamtam naki thanyo kodong palada ka jing puli ka jongki lada kata ka by school ka jongki khamtam ka tuition fees kala long parat ka ba remhadu kata-kata kan semjing e khamtam e yaki khna puli ki buan ki snong nonggendong namar ba lada ki wan man puli sasar lada khenteng ka bayeng ka baisam ka baibam nanta ka bailet ka baiwan bat khamtam e ka by school lada ki dei ki babun sipara le se de ki den sau sangot ki bahapon an puli slong ki kimi ki pa ki babun ni te bek sthano gendong ki dei tangi akiba rap pariam balada ka by school jongki ke by school kalong ke barang hadu kata-kata ini isngo benong ba ki kimi ki par kinum dan bor kinum kat ekta ka bor ben kersan ya baro ki kun jongki relasi hab kersana tang ar lain bat kita ki ba sadin haban ino namar bolai kim kot bor su kumta na kaliang kasang isngo ba hakni ko por ban kentu ki bor punya school ba sngo ba ban kin review ya ka fee structure kamta mi tuition fees ban Esi la don kanu kelat kalinti ben kin passenger bat krang mat perkhat lem nam ta kebet kebyang bat kham ta me yaki khna ki wan ki longyeng ki ba dunah kayu akat yang jong ka HWC education cell CEC lawan ban kedua ya education minister sa rakam e sangma kami juga terkam kujui kami dei bat kamat bat kejinge ka ba ni hakini kisi ba kibubun ki kimi kipa kila uat lanam ada ka jingbung dan ya kita ki textbook thamai takum ka NCRT ya ka pala prescribe ka embus na dum tawsna bat ngili ba ki bubun ki kimi pa ba kila pa ki jige ka bkhra bu ki marba abakilai banwa ya kini ki kot kata untuk ya ka English ka maths ka science haki jaka di kot ki badan hakeleng juga ni ka nong ba shlong kiwi district ro kimshim na yo kita ki kot marba ki nong di ki batai ba kim dan ya ta production Hendrai nakaliang kasang nila yo menikran bat minister concern jong kan ka department bat batai ni ba production jong ki kot mai kat kum ka NCRT ka kadan ka production ka ba pura ka babyang bat ikerman scam ba akini kisni nakaliang ka education department kan sala ban pilot ya ki ni ki kot kita ikini ki ka English ka science ba ka maths sabaro ki kena puli bat kumjuru shi school bat kilong ba ilayo ro ban contact bat ki publisher bat nakaling ki publisher kilong ba ka production jokni ka jokni ki kot ese ki hot ni limar ba ni sutho ba kadai ka jike ka bukra tentang ya ki parents ki kena pule jadi kini biak school mereka dan ro ka jike ka department ni limar ba kadai ka limar ki wan right ka changes how news nam driver rengit skam bat nila tu yo education minister ba yishim kiamar do ban pitikna ba po kini ki arnai tayo kini ki kot kini lai tli ki kot ki bode ki kot betong kam patung ke NCRT nam ta ki kena puli juga embus anak ben pen no mardor syaki kena puli